Ki para bangit beit baro ngiawan haganeka no phaisngi haga yeng ka khoi ka kentang ka jong blai ban mane ban shakri u da ka bangi shim banta na ka sakramen jong ka jing khawai trai tu blai un kur khui ngi da ka jing don kat ka jong u lembat ngi ne duai au blai bok pau jong i bahabeneng ngiwan ban ahai shame ka ngo bat ka yaro ka badai hok ka jong me ban ngiwan ban pediang ru ya ka jing don rekat ka jong me bat ki jing kerku ki jong me ki balong ka jing kular ka jong me yangi bat ka jing yo kenti ka jongi terangi shuan ban aingo eme nakabenta kane kapor bat nakabenta ki ai ki ba khmat jongi ai bikin long ka buram me ka kerteng ka ba khoi ka jong me bat ka jing kerku men semingi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ka jong utrai bat unong penim jongi uji sakris. Amen. Ngini syakri ya ublay da kabang yarway lang ka jingruay ka basispa praposao. Barhadin kini ka jingruay nga kerpat ya itemen besan jongi. Temen besan ay borlang one sweat ba insngob haban yalamingi haga jing puli na kakhtien ka jong ublay bat haga jing duay. Kasnam nong penim kalami karam jonga bushim kakli bakentang ayo i kadem bangan yo im ke jingruai ke basispa praposao.
ayang yala dewa kentan dan kata yala ahukun pajem nutang lasyaga pari ukun balayang dan imhaneng ulong bakti jongi. Hashwa banbu hak jing duai ya kan kebenta jong kan jing syakri hak bengnyo ban shimbenta na jing khwai utrai ke sakramen lembau kupu mat ka khuri ki benta hak ka por kin long kat kum kan jing syakri kebenta ka beningkong kalong na gospel kat kum Matthews kalong ka ba arpun riu ki dekot arpun riu hadu arpuk pra ti habagidangnya bam ujisu ula shim yukpu bat onda ula la ngu ula kedia bat ula ai hegisindran ula ong tu shim tu bam uni ulong kemet jonga onda ula shim ya kakuriru bat habalangu ula ai haki uda ong tu di nakani pi baro nabakani kalong gasnam jonga kabakajong kejutang bathmai ya ka ba on sap mi no na ka benta ki babun ya ka ban ma ki pop ka benta ka ba ar kalong ka gospel kat ku Yohanes kalong ka ban riu ki khot san phulai hadu san phun riu shisha nga ong happy lemda pi bam ya ka do ju khon ubriu bar fi di ka snam jong u phim don ka jing im halade unuru babam hikado jonga bat badi ikasnam jonga udon kajing im bam jukut bat nga ngan penmi yapi hakasngi kabakado nabakado jonga kalong dasisha kajing bam bat kasnam jonga kalong dasisha kajing di jar ubabam yakado jonga bat badi ikasnam jonga uyaisa hanga bat nga hau kabenta kabalai kalong naka shiti pupol kabaningkong si korin kalong kabashipo kidikot kan riu bat kat nyo kata kakuri kajing kerku ya kaba ngi kerku kamlong kajing slok kasnam ukris uta ukpu ya ubangi kedia umlong kajing slok kamet ukris namar mangi yangi bonru ngilong uwei ukpu kawei kamet namar ngi baro ngiyo bentalem na uta uwei ukpu kebenta kebesau kalong naka shiti pos na koren kalong ka khatwei kidikot arpenyo bat hadu arp kendai naba kumta unuru ubabam yauni kupu lani udi yakani kakuri utrai klem buram ken unlong ubarem nakajong katakamet bat kasnam utrai henrei tu ai bau briu unyit yelade ti onda kumta tu ai bon bam nau tau kupu bat bondi nakata kakuri namaruta ubabam bat ubadi ubam barudi kajipendram yeladi lada da bishar ha ya kata kemet utrai kebenta ka bakhatu kalong naga gospel kat kum Yohanes kelong ka balai ka dekot ka bakhat riu na bauble ula i kata ya ka perthai kat baul aitino yela khun balakha marwe bau ei weiru bangej hau un jat shu Henry unyo kajing im bam jukut tu brain isnai ban kerku ya ki benta uri na kting jo ublei ngine lang blei ha kajing duai
Ko kpa jongi ubah beneng long bakuj ye ka kerteng ka im ka jong me ni aingo ye me ko kenrat ye ka ni ka sngi ka bakrau ka bakentang ka sngi jong ka jingjok thiau ka jong me ni aingo ru ye me ko kenrat ya ka ba melari melasumar ye ka ni ki light li ki bnai ke benglayo banyan hakalenti ke jongi bagi don hakani ka kuota ka bakaddo ya ka bangnio benta ko try na kani ka me jong ka jingkhawai utrai lingbau kpu bat ka khuri ni aingo ru ya me ko kunran ya ka jing dorkat ka jong me ya ka jing im ka jongi shimat bat kum hakani ka por hakani ka sngi ka bakrau ka bakentang ni aingo ya me ko kunran ya ka ba me pelapat yangi kum kiri dekot ke balang lembar ki weipat kiri dekot ni ki weipat ki balang ki belami na ki ying ki sem ki jong ki kotrai banyo bandrung hakani ki ying ke bakentang ke jong me ban tei ye kana duan jong ke jing mani jong ke jing shakri bat kham kerpang kotrai ya ka banyo ban shimta na kani ka me jong ke jing hawai utrai ka bakum ke balang ni don ban ai hakani ke por iwan han ke por ban bukti kerpang iwei riu de khot ibadon han ke ying ke bakentang ke jong me kotrai ki wan lam ru hapleng jong ki lam ke jingkit ki bakhya ke jong ki me metep kham ha kotrai ye ke jing im ke jing shimat kum ke ni ka poru ngidon ke benta ka bakrau ban wan ban bread ye ke jingkit ki bakhya ke jing ha ke ying ke bakentang ke jong me ha ka slajat ke jong me ke bang ding pla jong Jesus Christ kotrai ban yo ban mat ya ka jing penem ka bathamai ban yo ban mat ya ka jing sham sim ka bathamai ko trai ba de lingba jong kani ka benta jong kani ka sakramen ko trai yo ban pen pau ya ka jing e ka jong me ko trai ya ka ba mel sha halo ka ding na nakamta ka jing palat ke jongi nakamta ki pop ke jongi ring aingo pat melami pat ka sngi ka balai ka ban ka sngi jong ka jing jok thiau trai hakum kani ka por habatang shibit por se yo ban shimta na ka mi jong ka jing khawai ka ban kupu bat ka khuri i duai ye ka ban isnei ko trai ngi wei pi wei ye ka ba mi mat pan khuj ye ka dot not ke man sim ke jongi ye ka jingmut ke jing prakhat ke jongi bat ke ti ke jongi habang shim na kupu bat ka khuri ka ban ka met ka jong me ko trai ya ka ba la penwet na kamta ban syayap halo ka ding na namta ki jing palat ke jongi bat ka khuri ka ban ka snam ka ba mi mana penmi halo ka ding na lum kalbari ya ka bang la ban saj pat ya ki pop ke jongi ko trai giwan hakani ka por ko trai ka ban isnei ya ka jing shakri ke jongi ko trai na duk bas dang na makut pen kentang ngi pen slek ngi dem sim ko jami ba di ka wei ka benta ka ba yo ban pendap ko trai ai bakan long bok ka jing lam umen sim ko jami ko trai iwan ru akani ka por ban bukti kerpang ya shakri ba ko ro jami i pastor Reverend Enhance im ubang chairman jaka palang ko trai uban sependap ya kani ka benta jong ka jing le niam le rukom ka ba mi menabu arja tasnam mensyua ko trai ban iwan ban pendap ya kata da ka mensim jaka jing skorit ban pendap khmat jong mi trai ulong tang ubriu ya ka ba mi melapen bit lapun ko bor hi u trai ni bo ti ka ma jom hi ka ni snei ban pen khu ya pen slek de men sim khu jom hi ko trai ba ka wei ka benta ka ba un sa pendap ko trai ha ka ka por kan long de ka bor jong men sim khu haban habang yo benta na ka me jong ka jik hawai ai bakan yo jakaru bakan chan shab ki men sim ki dot no ka jangi bagan sung tho ya ka jing kentang jong ka me ka jom mi ko trai la shi shao khu ban ko khuri ulang jak bapau syabar ko trai nai ai bingla ban yang kim sim ke jami bagin sung tho ko trai ye ka jing sha ke jami halo ka ding na nagam ta ki pop ke jangi trai ngi wanan bu tiru kerpang ye ka kubor ka bu syakrin sia ban sam hapeng jangi haswa bing ya bentan ka me jong ka jing awai ngi boti ka ta kubor ko trai ka bu syakrin jamin sabat kan dalong ka bor ba ka jing ku men sim ba habang yo ban sngap ban sa skor ye ka tin ka em ko jami ko trai ai ba kan yo jaka ba ka mi no nang ni na ki yem kan tang jome in mi ba ka tin ka ba em ka jame ko trai iwan ru han ka por ban boti kerpang ko trai ya kan ka tayo baro shi tayo ha ka bang sio ban kan mau ya ka jing syayap ka jame ya ka jing sya jinjar ka jame
halo ka jing na nam te ki pop ke jingi yarap yengi iwe red khot ibadan hakani bingla ban puson haki yeng ki sem ke jingi yakani ka tayo bharok ka we baganong ka tayo ka bangi so tho shai e ka jing em ke jingi bangim long hakmat jome ko try ning long tang ki nong pop ki bakrao but yarap ko try habang raki yakani ka tayo ka ban wan ka jing shayap ko jome lam ban ka jing mi pat ka jome ko try ai bangila ban ne kum ta ka bor ka jome try ngawan ka poru ban bo ti kerpang ya ka wei pa ko ka benta ki pendap yarap ko try ya ka jingat lenti jingi kom ki red khot hakan ka snam ka ban kong ha ban pediang bangia ban shimenta ne ka be ka jing wai ai ko try bakan long bagala ka yo jaka ki dok not ka sim ka jingi ban chiwan ta pendap ya ka nyam ka rukom ka bakum ka barang ka lapu shi sen shi kuata ni ai bakan ka jing yo benta jingi kan yo jaka ki dok nur ki mensim ke jingi bang yo ruban plasya mensim hakani ka por ya ka jing juna ki parat ke jingi hanang bangla ban ya nang ni shakmat daka bor ka jami daka boram ka jami tai kur khu ka trai ka por ka dang sa ngisu IT hakik sang ti ble ke jami map atrai ki parat ki bamisem ki jing im ke jingi nam hakar tengu jisu ngadwai bat ngapan yikni baro amen Ngi penpau ko jing songo ye temen besan jongi temen besan ai borlang wan swet iba la yalam ha ka jing pule na ka htien ke jong ble ba ka jing duai u ble kur khu ye pi bat ke jing shakri ke jong pi ye ka kam ke jong o ki para bangit be e ki balong ki para reu du khot jong ka balang nagaliang jong ka balang presbyterian mauro ngi pediang sobai pi baro shakani ke jing seng sakrament ke jing khwai trai ki badana ka ni ka benta ka ba shapo ki badan haka benta ka bashalor ka gallery jo ka de yeng mane bat ki ba pai ki ba khmiru link ba ka YouTube channel jo ka balang ngi pediang sobhai phi haka kerteng ka jo utrai jo ngi uji sukres ngi pediang soba pedeng jongi ya ki reu dukot jo ka balang presbyterian mauro ngi pediang soba ha pedeng jongi ya ki reu dukot ki ba ne ki bai pat ki balang ki ba ju don rengkat bat ngi na ka por sha ka por haka jing shakri yo blai bat ha ka ne ka por no phai sngi ki bayadon benta ka meit ke jong trai ngi pediang sha ka jing selok jong ki reu dukot ru ya ki bagi dang sudah pediang reu dukot ha ka ne ka meit balang ka baladep ngi pediang sobai phi bat ngi khot ipi ban shim benta lang na ka meit ke jong trai to bleun kur khui ngi ta ka jing dor kat ke jong u ngi ni bateng ke jing shakri da ka bagi arwai lang ka jing ruai ka basis pa ka dai puar bar hadin ke ne ka jing ruai ngin se osngau ya ka khubor na ka htien ke jong blai kasnam kalami halor ka ding pena hakata yo ka hukum jinghun na marjonga kasnam kalasaj yaunong pop banli ngin riwai haleluya na mar kasnam kalbri ka jingruai ka bashispa kandai puar Kasnam kalami halor kadi una hakata
Ki teman besan jangka balang Presbyterian Mauro, ki dekat komiti balang, ki para bangit beid, ki balong ki para reu dekat, nak balang Presbyterian Mauro, bat ki bana ki baipat ki balang, ki badan rengkat lembat ngi, ngai kublai api baro aka kerteng ke koridor tam, ke jang utrai bat unong penim jangi uji sukres, ngadap dak jing kemen ke bakrau ban yo sakawai pat kalat, ban ira khilem bat pi ya ka sakramen jong ka jing khawai utrai bat shua kata ban sami ka khubor nagaktien ka jong blay haswa bangan puli nagaktien ka jong blay bat ban pensngau ya ka khubor ngadon IWR ki ban ong ban penken mau yangi bahau nu benai April arpu pratrik ngin long ka jing seng yalap jong ka Putmuri district bat ka balang ka jongi ka deban pediang ya ka ni Kejia seng kat long hantai hakamadan school Mauro kejia seng men step at men sngi at men miet kan long hang ni haying meni jongi tingi kum ka balang ila ju pediangi kejia seng he nakapor bat ngila so thu ye ki kamram ki jingket kle ki jongi habakin wan ki para banget na ki weipat ki balang na po ka district bat na Shabaru ban penbiangi ki jingdon kam ki jongki Ti yaki ki babania ngin sayo sngau no secretary jong kabalang itemen besan IW Karsa no ndala de kapor rengkat ki jing penbait ki bakerpang ndre kani kalongkum ka jing bu jing mut nagabenta jongi ba ngini bu ka jing duai nagabenta kani ka jing seng yo slap ya kal air ba kamariang kan long ka palai ha ka to kapor bat ru ba ki jing pen kre kin long da ki jing ker khu ki jong blay Kakubor nagaktien ke jong blay kalong naga gospel uyonis kalenong kaba kat kendai ki dekot iwe hadu lai bat ki dekot kat ndrio hadu kat kendai ka gospel uyonis kalenong kaba kat kendai ki dekot iwe hadu lai bat kat ndrio do kat kendai ka phang padeng jo kakubor kalong ka jingsha shitamu Jisu halor ka ding pna ka jingsha shitamu Jisu halor ka ding pna Bat baro hi shisnem ngin sayo ban kren syapang kading pna ke jong Jisu Kris kading pna ke jong Jisu Kris kalong ka team nakabenta ka snem arjar apusaw bar hakani ka sakramen banay match ngin syashkor syapang ka jing syashitamu Jisu halor kading pna anda kumtati upilan ula shim ya u Jisu bat ula sempat ya u kita kishipai ru habakilala ya than ya kapan sengiat sya kile pen pong halor ka khli jog u bat kile pen kup da ka jan sau betu ya u bat kide ya ong kublai kos em ki ju bat kile ya thap ya u kan rio do khat kendai namar kata ti ula aitino ya u haki ba ansa narpna Ti kumta kile shimno yau Jisu. Ti dakaba uba hi yala ka ding pna ulalit no syakata ka jaka balakot maloy kli. Ya ka balakot haka Hebrew Golgotha. Hangta kile sa narpna yau badia arngut kiway pat lembat u. Uway syakaway ka krung. Uway syakaway ka krung. Badia Jisu hapadeng. Upilat ru ulat ho ya ka jing tho bat ula bu ha kata ka ding pna bat la tho u Jisu u nong Nazaret us im ki jiu to bleun ker khui ka jing puli bat ka jing shashkor ka jongi ya ka htien ka ba khoi ka jong o menta ka sngi ka de ka tayo shwa jong Easter Sunday menta ka sngi ka long san sngi shwa bangin rakhe ka Good Friday Bat haka calendar jong ka KGP Assembly kabalong hi ka calendar jong ka perthai barok kawai ka perthai Kristan kani ka de ka Palm Sunday ki khot Palm Sunday namar de hakum kani ka sngi utrai bau Jisu lawan rung haka buram haka nong ba Jerusalem udah syong yau khon kada ban pendep ya ka jinga thu lupa naga kitab Usekaraya ki khot Palm Sunday namar ba kini ki nong Jerusalem
kila ya ket yaki slading telai ban kila kawe yaki tu gi slading telai ban pediang buram ya Jisu habau wan rum syaka nongba Jerusalem kila siang yaki Jacob haka surok kalenti ke baudai ban yad ukada ukun kada jong Jisu bat kilaya kawe yaki ding telai bat kilaya perta hosana long balakurku ubawan haka kerteng ke jong blay mentagasngi kadeka Palm Sunday keleng ke pertai Kristan bat mentangi rung syaka bagi khot ke Holy Week lani ke Passion Week ke tayo ko bakhoj lani ka tayo jong ka jing sha shitom ka jong Jisu bat ki jingmut jongi kilet sha ka ding pna ka jong Jisu sha ka jing sha yap ka jong u na ka benta ki pop ki jongi sha ka jing mi snam ka jong u ban sat par ya ki pop ki jongi bar hakani ka sngi ngin perkhat ngin puson halor ka jing sha shitom ka jong Jisu halor ka ding pna ka jing sha shitom kala sedang nadu balakem ya u haka mit jong kasngi palay nakakper Getsemani hakabau Jisu ulet banduai kito ki kenta shua ka jing sha kem ka jing sha bishar bat ka jing sha sa narpna kilong ki kenta jong ka jing sha shitom jong ka kordit bat kalanot nakabenta utrai jong yu Jisu Christ kajing shitom ka met ka phat kajing ban khia kajing mut jing perkhat kajing ling a ka mensim ka jong Jisu ulama di kita baro nadu balakem ya u hapeng kajing duai ka jong u haka kper Getsemani kila penbor ya u ban ra ya kading pna ling baki surok jong ka nongba Jerusalem kila sempat ya u kila penpong pan sngiat sya ya u Henry Jisu u yaisha ya kita ki ai baro namar ba utip ba ka jingyap jang u kamde ka jingyap leno ai kamde ka jingyap klementoy kade ka jingyap ka ba don jingmut kade ka jingyap yapli haba ong yapli ka ba mut haka jaka jongi ka jingyap yapli na ka benta jongi ka jingsha penyap da ka basa anar pna kamshim sedang na kahima Rom Henry kala sedang na kinong Persia hagas nem kumbahan Ruspa shuau Kris labut rukom daki Greek ban penshitom iginong shun bat labut rukom ru da kahima Rom ban penshitom ya ki nongkam sneo ki balale ya ki kam ki basharkhei kum kaba penyap beriu kaba len yala ka jongka ri kaba die yala ka jongka ri batru kabayeng yele persya ya upatsya ya kaisar jong kahima Rom kajing pang kajing sya shitom jong kajing sa narpna kalong ka basyarkai hadu kata-kata baka don kaan bai ginong syong shnong jong kahima Rom ombit satya ban penyap da ka basa narpna la ban syukrai kli eki lani ban sdin phasi eki henry ban sa narpna yaki nong syong shnong jok himarom namar kata ya upol u apostol habala penyap ya u shim sa narpna namar ba udeu nong syong shnong jok himarom u Roman citizen kat ba yu Petros ba yu Jisu ki bomde ki Roman citizen ki nong syong shnong jok himarom yaki pat la sha sa narpna ha ka jing sa narpna kidon arteli ki ding ki bagi pendon kam weu du ding pengkiang bar weu du ding penyeng yau ding pengkiang la khot patibulum haga khtian latin bar yu ding penyeng la khot stipes uniu ding penyeng la new stipes udon haka jaka kaba ansa sa narpna yau ding pengkiang patibulum pat kira syakata ka jaka jong ka jing bishar but marsen rai u nong bishar marsen rai ba an penyap no yau nu nong kam sneu da ka basa narpna hangta hi ka sedang ka jing penshitom hangta hi ka sedang ka jing penkre ba onra yala ka jong ka ding pna na ka jaka jong ka jing bishar
syaka jaka jong ka jing pen shitom kum tangi puli hang ni yonis lenong bakat kendai kidon shibun pat ki jaka ka bangila ban puli haki saw gospel ya ka jing sha shitom ka jong jisu ula sha thap nakabenta jong pi nakabenta jonga ula sha ben ula sha bentiu nakabenta jong pi nakabenta jonga ula sha sempat dau shabuk nakabenta jong pi nakabenta jonga ki shabuk ki ba don bun ki tanat da kasni ha ki bala serdo ya ki shieng ha ka bala serdo ya ki nar ki banep bat dakita dau shabuk ubobun kini ki pai penat la sempat ya ki nongkam sniu ki badai ban sa nar pna yau jisuru la sempat kumta ujisu la sha shitom ya ga jing pen phong pan snget sha ya u nakabenta jong pi nakabenta jonga namarba kipat ba Jerusalem hakani ka sngi Palm Sunday kila buram ya u kila pediang ya u kumus em jagi jiu ki sipai nong rom ki ong melong us em ngin ai ka pan snget eme bat ki than da ka pan snget sha bat ki pen phong hakli jong u kat bakan mi kasnam henry jisu sha kita baro nakabenta jong pi nakabenta jong pi nakabenta jong pi hang to bat nakabenta jonga hadien bala sya pen shitom kumne kiju penbor ya uta uban peniap ba onra ya kataka pati belum lani kataka ding pengkiang lingba ki surok jong kanong ba Jerusalem syadu syaka jaka ban sa narpna kumta perkat yu jisu dang mentaka sengi kidang pediang buram yu kidang ong hosana long balakerku yau bawa nak kerteng ke jong utrai hagas ni Good Friday men step pat yau jo jisu kini ben kini kho kini bentiu bat kini penrem yo haba ura ya ka ding pna ka pati bulam lingba ki surok jong kanong ba Jerusalem ujisu la sha kita baro nakabenta jong pi nakabenta jonga kat kani ka jing sha penchitom kalong ka bakhya hadu kata-kata but kidon kiba kalon na hang tu hi kimla shu ban ki but kidon kiba yap ru hakata ka jing sha sempat lagi syabuk but ka jing sha le ben haki sipai rom uji suru ula kalon halenti shimla shu banra laga jong gading pena kumta ki sipai rom kila kembikar ya wei ubrio ubayat hangta ubakerteng u Simon nong kirini kaneka kirini lani sairi naktin pareng kadai ha kabenta ka basate jong ka Afrika nakata kada ubayarap yu jisu banra ay gading pna udu Simon unong Afrika u Simon unong kirini bat kumta kat badang ya u jisu nengkong uba laga jong gading pna adien ubut nadien uyarap u Simon nong kirini o kibreu kilay ben kilay bentiu kilay kenkok halor ka jingsha ka jong jisu henreu jisu la sha kita paro nakabenta jong pi bat nakabenta jonga bat khaddu kila poi hakata ka jaka balakhot maloi kle lani Golgotha khtin Hebrew Calvary khtin Greek maloi kle habala penkala syaka khtin khasi namar ulong ubasriem ya ka dur kli jong ubrio bat hangta kila penhiar yau tau stipes lalu ding penyeng bat kila bu pengkiang yau tau pati bulum lalu ding pengkiang bat hangta kila lot ya ki jan kinep ki jong uta ubakin sa sa narpna kumka dak jong jing pen leran ke jing penja buram yau kidur ki bangi i bau jisu ula sya sa narpna kidon ka jan ban kup ya o nre haka jing shisha haka rukom chongka himaro magatugapor ki start Bible ki ong bala lot ban long ka jing le ran bat ka jing that buram hakmat ka pertai ndeu jisu la sha kita baro namar ki pop jong pi bat ki jonga bat hangta kila penpiar ki kti jong tau breu makin sa anar pna bat nangta kila saprek na kikti gi jong o
Bonsin ngi perkhat bagi sa nang nina slakti. Ndre ndala puli bahai kane kabapen kre ke khubor. Bon ki start Bible ki ong la sa prek nang nina rendang kti. Namar ki ong la da sa na slakti. Hang nim don sieng ban bat kan kat kane ka kti. Baru breu bala sa na pna ula ban hap na lording pna. Ladu hap un yap kloy. Bat ki sipai rom kim kwa ba un yap kloy. Ki kwa ba un yap slem, yap suki, yap shitom. Na kata kadau kisah prek nang nina rendang kti. Haswa jong nu sieng kanang ban khang ban scam ya ubreu bagi sa narpna. Baru Jisu namar kata la sa narpna yo nang nina rendang kti. Daki arti lagi prek. Bat nang tala sa narpna ro naki kejat jong o. Haga jaka baki selajat ki yakendu bat ki kini gisieng. Hamar hang tu pedeng ki ong balasa yo dau prek. Ban i namar kata ka jing sha shitom ka jong Jisu na kabenta jong i. Kiwei kiba sha sa nar pna hoy kalong ka jing kordit yaki. Henry ki ong ki start Bible ki ong kila dai hok ban sha pen shitom namar ba kat kum ka jing le kam sneu jong ki kum ta ki sha pen shitom. Namar ka jing peniap breu, namar ka jing yelek persya ka himarom, namar ka jing shet kala ya ka sorkar ya ka jing sensar. Henry Jisu te ubalui uba khlem pop uba khlem jing duna khlem jing tho bria yau Jisu kila sa narpna halor ka ding pna kalbari. Bar hadien baladep ban sa narpna kumta kisah penieng yau tau ding pna yau tau stipes. Bat kisah pengam hakat liu ke bah celiu. Bat hangta kasalolong ka jing tak rong akmat ka pertai. Ban penlek ran. Bat ban penshitom yau ni. Kin bu uru ka jing thok halor. Jong kata ka ding pna. Ya ka kerteng jong u. Bat ru iki kam ki basniu ki ba mau ulale. Ngiyo i namar kata baka jing sya penshitom ben. Da ka basa nar pna. Kalong ka jing shitom ka ba kajing penshitom ke basyar kaya duk kata-kata. Ring mensim ru mla namar ki ong ba hakapor ba sa narpna longkum ba tan ya kini kiti kamon bat kadiang bat kamlong ke basuk ban ring mensim rehaban kenrong ya lade haban persang ban yeng kenang ban la ban ring mensim haba yeng pangki kejat mardon u prek hangti kejat habatan ya lade ru pangki kiti namar bahak bantan ya ladi dakini kikti hakabalasa da uprek bat kiong ki start Bible kiong longkum batang da unarsau bat badung ling bagado bat ki thiet ki jaw ki mat e jingpang ka basir kai andre uji su usha e kitabaro namar jopi namar jonga ban yap yapli ban kit ban ba ye ki pop ki jongi. Kat banang ya ki kenta jong jing sya sa narpna ubriu wa sya sa narpna ulang telot ulang do bor ula do ulut ko hakamet haga ktien pareng ki ong dehydrated but day na kataga daw don ki baju ai yo lani ki ju ai daga ka sirkaru yo kabalak lewan kumbagi persang banterwa yo Jisu hendreu Jisu sya ai kita baro namar ulawan ban sya shitom namar ki pop jong pi bat jonga bat ban yap yapli nakabenta jongi kat banang yat kapor unang telot nang telot don ki bala ban sya shitom hado lai kenta dan hado nriu dan hado kendai ndrei borok si sngi tem don manu menuru bala ban syan bat barok ki yap hakatu sngi ujisu usya shitom nriu kenta naduk ka kenta ka balai haduk ka kenta ka kendai kamut naduk kendai beje step haduk lai beje chanmet haka benengkong utau beriu besyak sanar pena un perta un kerpat isen yang pelat no yang shu penyap no yang shu sum yap no yang namar ba ngala shitom palat nriki shipai rom kim julek komta namar kikwa ba beriu un syak shitom bat kikwa ro bahkan long ka jing mahami ki baipat bakinum le kumuni ubriu
banyelek persya ke himarom. Kalau ke jing maham baki weipat kin sumar yalade. Kalau ke jing penting ke jing pentriem baki weipat kinum not banyelek persya ke himarom. Ngiu bau Jisu ula syak shitom la play ke senam na kamet ke jong u. Ki start medical ki ong bakamet ke don kumba san litar ke senam. Kumba san litar ke senam. Bat ki ong bau Jisu ula syak shitom bat la play lot ke ni ke senam. Naga jing syak sempat dagi syabuk kiba don kita gi benok kiba nep ban kho egado lami snam aga jing pen pong pan sngiat sha lami snam aga jing sha thap aga jing sha sho u Jisu lami snam ru ha kata ga jing sha sa nar pna halor choga ding pna kalami lot ke snam naka met ke jong u bat ula nang tolot andre u Jisu sha e kita baro namar jong pi yang tu halor bat namar jonga ki pop ki jongi bat lanang ya ki kenta naka kendai beje syaka khat ar beje mensngi kalawan ke jingdum ha kari bat ndalapoi lai beje la tap ega sngi bat kala jia ka jingdum tliu bat kibre kle lengok ke ekeni ka bala jia bat deha kata kapor bau Jisu umla syu ban ring mensim bau Jisu dan syuk kasnam hao ban penmi nak benta jongi lami lot la the lot la IT lot nak benta jongi utau du nong pen emu jongi u Jisu balai bau de ban yap kumne ngan sakren khamba kini ki quarter ki ban wan syapang ga jingmut jonga ding pna balai yap nak benta jongi ndrei lengkot akani kapor u Jisu yap kum ulang kenya namar ki pop jong pi baro namar ki pop jonga perthai amdon la da kum wei pat ban siu dap ya ram ka bangim la ban siu amdon la da kum wei pat ban saj par ki pop na ki met ki mensim ki jongi amdon la da kum wei pat ban pen kentang yengi ban pen kesan yengi hakamat jong belai lat satang ka jingknya jong ukun u jong belai ban u belai ukun u balang u Jisu Kris dei namar kata bau Jisu la yap ya pli na ka benta jongi bat ngi pule ka ktien ke jong blai ye ki nyau teligi kentien bau Jisu la perta halor ka ding pna ka kentien ka bakhat do kalong ko pa hakikti ki jong me nga IT yala ka mensem ko pa hakikti ki jong me nga IT yala ka jong ka mensem bat nang ta ka kli ka jong u kala no baru Jisu ulayap hadien bau Jisu layap kisipai rom kilalet ban pensisha lau layap na em namar bala de ban weng no ekamet hakatuhi ka sngi tho ding ka Good Friday namar baga sngi ka babut ka de ka sabaton bat kiju kimju long rukom ban bo ekamet yap ha ka sngi sabaton ka sedang ka por janmit ndreu beje marsen no ka sngi tena kata gadau kila pet ya kata kila pen kre ban tep no ikamen chong o bat ki sipai rom shwa bakin ai bor yo Joseph nong Arimathea ban yu Nicodemus ban pen hiar no ikamen na lording pna usipai rom ula som yo Jisu na krung bat ka gospel Yohanes kay tho balami kasnam bat ka nang ne na krung jong o bat kata kalau ga jing pen shisha bau Jisu ulayap u Jisu la sha ikine baro ko ki para bangit bait ko ki para reudukhat namar bau it yengi u it ye pi wei pila bandon na kani kapor ki basngo bom don ba it yanga ngalong marwe kani ka perthai ki jing phim tip ki bangai kendo mano basngo tho yanga mano ba it yanga u Jisu it ye pi u Jisu sngo tho ye pi u Jisu la IT la ka jong jing im na ka benta jong pi nakatagadaw ngi khot yale di ki Kristan nakatagadaw ngi laban bot yu Jisu nakatagadaw ki breu ki kloy ban sha shitom ya ka kerteng u Jisu ki martar haga spasnem ka benengkong ki martar wat hadu ka ni ka por ka bentaro ki kloy ban sha naga benta ka kerteng ka jong Jisu namar kitip katno Jisu ula sha
nakabenta chongi kajing sha shitam kajong Jisu halor ka ding na to bleun ker khuyingi lingba kani ka khubor bat kan long kajing aimen sim nakabenta jongi ublei nakabenta ka buram ka jong o amen. Ingin ia beteng kajing syakri kajing ia ublei da ka bangir ruai kajing ruai ka babut dia ni ka khubor kajing ruai ka ba arspaar bat kat benginang ruai kini ka khubor kat benginang ruai kini kajing ruai na kerpat iki teman besan ki balong ki paranong sarai bakin sobha bansa wengno ikani kajingka na kami kajong utrai hadin bengila dep ikani kajing ruai nga kerpat benginum pat song rei ngin pai sya kajing pla kajing ki apostol persya kajing ruai ka banengkong ngin se spellang ya kani kajing pla kajing but hadin katarung nginum pat song rei ngin yo ban duai pen gentang yo kupu bat ega khuri ngaken mau yu Jisu bahok u Jisu bhabriu jemnotam men met aga kriat bajur bus ep akper daga snam akan ran u Jisu bait pen sngau la jing it yang ka do not jonga kan pat ban ken mau ka shitom blasha ka jing ruai ka ba arspa ar Sajur kaben sim di junong ngan ri wayan ro jing it bakrau dong pen ken mau kishi bai bawan ken hon padara laki sung pan kem yukun lang rod ulay kilam bansanan haulung tos ngam yakiktin ba ukren tam umi ulun pan penmi tu syati yaki di banlan hakum biyaga tu simpli ngaken mau kaku mansong pang hakati kabeh ilajur ngaken mau kabeh kabakor lalur kibaje rong kinur akan raduci subai pensekolah tingin ityanga kadonut etong ngakan pan ken mau kasih tom lasya Jing
pla ka jinget ki apostol nganget hau blei ukpa badon bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau bat hau Jesu Christ ukon batang marway jong utrai jongi ubalapun dau mensim bakut ubalakha nakamari thei sotti ubalasha shitom hau Pontius Pilat lasa narpna yu ulayap bat latep yu ulahyar shaki reuyap ulami pat na kibayap ha kasngi kabalai ulakiu shabneng bat ulashong ha kakti kamon ublei ukpa badon bor baro nangta unwan ban bishar ya kibaim bat kibayap nganget hau mensim bakut kabalang bakut shitelup kapertay kajing ya selok kiriu kut kajing map yakipop kajing mi pat jong kamet bat kajing im bam jukut amen ngini duai au blei bok pa jangi bahabeneng ngi aingo yeme namar kajing it ba kajong me yangi bamela pha ya lau jong khon ubalak hamar way u Jesu Christ ban yap yapli nakabenta jangi halor ka ding pina Calvary ban ngi aingo namar ka ngi Palm Sunday bagi jingmut jangi kila ban let Jerusalem arajar snem benshua menbau trai jangi ula runga ka buram nrei kendiat sgi ula yap haga jing sha pan le ran hakmat ka perthai nakabenta ki pop ki jangi ngi aingo ko trai Jesu ba me ingi hadu kata kata ba me the elaga jong ka jing im nakabenta jangi bat mentangi wan ban rakhi ka jing yap ka jong me lingbau ni ukpu bat ka ni ka khuri ki balong ka dak jong ka met ka balapan ken nakabenta ki pop ki jangi bat ka dak jong ka snam ka bala the ban sat par ye ki pop ki jangi giduai ko trai be men kerku men pengentang yukpu bat ye ka khuri bala kilong ki jingmi nagi so jong ka ni ka mariang Hendrei haba memela pengentang ki ko trai kin long hangi ka met ukris kabaula penken na kabenta jangi bat kin long hangi kasnam ka jo kris kabala the na kabenta jangi pengentang yukpu bare ka khuri ko trai pengentang yu pastor bar kita men basan ki badon ka ni ka benta ban sam na ka mit ka jong me pengentang ki para riu dekot baro ki ban kener ban shim na ka mit ka jong trai bangin long ki badiang hun bat ki ba Vietnam ban shim benta na ka mit ka jong me ngi aingo eme ko trai ba me yo snoi ki jing duai ki jangi ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ka jong trai bat unong pen im jangi u Jesus Christ amen so baban shong kaktiin ke jong blei ka ongkum ne na bangala pediang na utrai ya ka bangala IT pateng ruhapi bau Jesu bau trai hakata kamiet hakabala dino yo ula shim yo kupu bar habaula lango ula kedia bad ula ong to shim pi to bam une ulong kamet jonga ya kabala pen ken na kabenta jong pi to le ekane ya kaban ken mau yanga padahagani ka por mangaru ko musyakri barit ujong ublay nga shim yo ni kupu daga jing sngaw tho bangalong unong pop ubakraw ubadon kamban yo bentalem naga jing yap yapli ke jong Jesu naga benta jonga naga benta jong ilang baro halor ke ding pna Calvary to ublay ni rap nga habang apendep ya kani ka benta ka bakentang u Jesu ong kani kalong kamet ke jonga kabalapan kenya ka benta jong pi tu le pi kani ban kan mau yanga u Jesu ong kani kalong kamet ke jonga kabalapan kenya ka benta jong pi tu le pi kan ni ban kan mau yang
Kumju ru ya ke khuri hadin ke babam jamit udaong kani ke khuri kalong ke jutang ke batamai daga snam ke jonga ya kani to le phi katno sin rupa pidi ya ka banken mau yanga barhagani ke por mangaru kumusakri ubarit ujong blay ngashim ya kani ke khuri daga jingso tho bangalong unong pop ubakraw ubadon kam ya ga jingsat ka badaga snam ka jong jisu ya ki pop ki palat ki jingtuna jonga to blay ni rap enga habanga pendep ya kani ka benta ka bakentang Ujisu om kene ke khuri kalau ke jutang ke batamai daga snam ke jonga to le phi kene ban ket mau yanga te kene ke por ngin yo ban sam no kupu bat ne ke khuri ya phi ki para reu dukot chong ke balang bat ngakot ya pi baro ki balalong riu dukot ba pin soba ban shimbenta ki ba dangdona ka suspension dan ki bampat long riu dukot ngakerpat ba pin soba ban ap ekapor bat kini kalong kami ke jong try om tang nagabenta ki riu dukot jong ka balang Presbyterian Mauro kini kalong kami ke jong try nagabenta ki riu dukot jong ka balang ka jong Jesus Christ keleng kini ka perthai nagataka dao la pilala ban shim benta naga sakramen ke jing kawai try ha ka balang ka jong pi ngi pediang sobai pi syakani kami ke jong try kani kamde kami jong ka balang Presbyterian Mauro kani kami ke jong try ngin samno yokpu bade ka khuri batkat banginang sam ngini ruai kini ki jing ruai nyopu kendai nrupun riu sanspa sanpuai batlada don kam arspa nyopun riu baro ngina yo bentana kami ke jong try ngi aingu yu blay bawla besai ngi na kami ke jong u bat bangilayo benta na ka met ke jong Chris bat ke snam ke jong u te ka ni ke por ngini shimmeta ka jing duai ka bautrai jisu lahi kaingi bat hadin ka tanga kerpat iki temen besan bagian subha ban satap no e kami subha ban yeng kok pa jongi ubah baneng to long bakhoi ke kerteng ke jong me to wan ka hima ke jong me to long kamon ke jong me ha ka khndo kumbah baneng to ari ngi mentai ke jing bam jongi kabala ka sngi to map ringi kirengkang ke jongi kumbangi ringi map ke bale sngi to wat elamingi she ke jing penshoiru ndrei sumaringi na basneo na bajong me long ke hima ko bor bat ka buramro ala kerta amen soba bat shong ngi aingo yu blay nakabenta ka jingdon rekat ka jong ubat ngi haki eke baro bagila pendap akani kapor tementang ini sngo no igi jingpen bena jong balang na itemen besan secretary jong balang temen besan IW Karsano barhadin kata ngin seyok ban lumno igi jing aingo barhadin kata ngakerpat ya itemen besan vice chairman jong balang temen besan PS Kanior bain sngo bha ban sapen kentang igi jing aingo Đôi này vấn đề mà dừng đuổi, nhìn là đuổi. Cô ba chồng y ubah beneng, say sen pan
kumning wan ban demret hak sajat ki bakhoje jome karat be ban aingo e metrai namar kani kapor ka bakentang ka ban man penyo hangi kum kire rukhot jong ka balang bangi mi na lagi jong ki yeng ki sem ki jongi bangi no sipor ki kam ki jodon kam jong ka jingim ka jongi ba bangin wan ka yeng ka bakentang ka jome trai bangin yo ban song kamat ka miet ka bakentang ka jome bangin yo ya ka bani shimenta trai bi en kini kinyam ki rukom ya ka ba me malabu hala ka jong ka balang ablay bi en aduai to isnay ban kar khuingi wei pi wei trai bi en abang yo bani shimenta naukpu balong kadak jong kamet ka jome bar ka khuri ka balong kadak jong ka snam ka jome yirap ya trai jisu bi en bangin da sngoto ya ka jing kodor jong ka jing sha ka jome when da suto ya ka jing krau jong ka jing it lut ka jong ka jing it jome bamla penmi ya ka jong ka snam trai jisu bi bangi ngin mat ya ka bor ka jome trai bar bingina banang san na kuai ka sngi shikwai pan kerku ingi wei pi wei trai ka biyo bantah ka ne ko por gerat ha ngin sami na ka ne ka yeng ka bakentang ka jome ngin long ki breu mat ka jing thau thamai ka jome ha ka jing im ka kanjam sem jongi shimet gerat bi ha ka ne ko por ha bangi wan ban shakri me ngiwan ra ro ya ki ne ki jing ai ki bariet ki jing ko trai ki balong shibenta ne ki jing kerku ki bakrau ki bai me yai the ha ka jing im ka jongi ba man ka sngi a bleng it wa yak mat jong me hakne kapor wala kilong ke berit e atrai bi to isnei yak man pediang yiki seladi ban pen kentang yiki ko trai bi bahagano gano bentang ba balang kan yo ban penon kam yiki kinlong atrai bi nam ta keburam ke jong me ba mingin la ban pen krau yak kam ke jong me hala ke jong ke balang ba hak benta ki ba pher blai bi ngi duai to isnei ban ker khu ngi pi we trai jesu bi Rkui jing im jongi ke baman ke sengi ki kam ki jam ki jing trai ki jing ta jongi atrai bi isnei ke baman ker khuma me bangin yo kerhai ke jidon kam jongi baro atrai bar bangila ro atrai bi banyai ai ka kam ke jome banyai kershan ka kam ke jome haki banta ki ba pher berkhui ke jing sakri ke jongi bari ke baro bingin yo ban pendap hakane ke sengi sengau ablai ke bangu jongi kinong pam Kelat noi ke jing biye ke jing nuna ke pop ke jing moman ke masyam ke jing jongi ke baman ke sengi nabi kini barau ingu ngidam ngipan akar tang ke jong trai bono pene be jong Yesus Kristus nado menta syari ki bam ju kodro amen Ngi penpau ke jing songo ye ki ashas ki balalumi ki jing aingo badi temesan PS kanayori balapan gentang ye ki ubleun kor khu ye phi ye ke jing shakri jong phi ye ka kam ke jong o Ipan power ke jing songo ye organist Mr. Phil Bonwell nong sit but i nongelam jingwai Mr. Bayar lang wajri lembat kini samla ki ba ring video ban penmi aga YouTube channel jong kabalang ubleun kerku ye ke jing shakri ko koridor ke jong pi but kiwe ru ke bedon benta ha ke jing pen kre na ka benta ke jing seng sacrament ke jing khwai trai to ubleun kerku kar haye pi ubleun kerku yengi abangi pen kre ban rung benta Syakatayo bakhoj Holy Week haga bangi kenmau ke jingyap ujisu halor ke ding pena Kalbari bat bangi kemen pat haga sengi utrai bangi kenmau ke jingli pat jong u na ke jingyap na ke jingtep ubleun kerku yang ilang barok kum ke balang badi ki wei pat ki para bangai ki badon rengkat bat ngi ngine penwai ke jing shakri ke jong ye ublei ngine ruai ke jing ruai ke balai spa prapuai parhadin ke jing ruai ke kerpat i wei pat i teman besan jongi teman besan Dr. Ola mari bain sngop haban saplat ingi daga jingker khu penwai a jingai ei bapalatam ka bapen im yanga la ngala ja yanga la shem pen im ula shisha anda ngan poi shalakari kari asyai sngur bha hangta ngan yai ruai jingai ei nang ne ngalan nang lupa ke jing ruai ka balai spa prapuwei Jing ai ei ba phơ la tham kam ba phơ
Hashem benim ula shisha kadei jing ai e jong upei jing ting jing bi bendu na tu ngam ham halatonu jing kol dol jong karu hab deng jing ma jing chen jaru bangan deyan deng bang dei jing ai ei kampam paskem yai kershan ru yangan lantan jing im haka earthei kan kun shen shen ben ban hang ta hari pernah kan gon jing sung jing men ondangan poi shala kari basai slurpa hang tangan yai rimai jing hai ei nang ningan nang pa Try pelaida bakerku, ay kejing suk haporo. Nakamit kabakantang jang mengelio bam angin bam da kabangu. Bato ay bakalong kabor ginang la ban im ko try ban yeng ban syakri ban sakim. Hangno hakabangidon. Bato da ay ruk cingay ay kabadab yang dap kerhayu try nong penimu Jesus Christ. Kajing id ba kabamayan kabapala kabamjukala kajang bleu kpa banabam jukut. Memrus labatiang imsai bor. Kajing tau thamai kabyang bleu man sim bakoy. Gini kajing kerko lai uway blay. Kincong saban ngikum ki kun kabla sus pak jemai da kador ba kasna malau lum kalbari. Gini kajuj kerko blay chong sabat ki way pat ki bangay hang ne basatlak kepertai. Kiba dembat syakriyo blay baim. Mentas artaba bom jukut ru. Amen.